Kila dan hadu sangut ki beriu ki bal Khlad tang mynta ke sngi saja na ka jingsyllad ki bor ka mariang. Kini ki kan top uwei Heprit padang khat saus nam na ka snong karang ka bahap ha mau kan ro blong. Kat ba arngut ki beriu pat ki kan top ya arngut ki Heprit kata I Heprit badang nyos nam bat badang khat lais nam na ka snong kenta para ka bahap ha da dengre CNR di blong ka baha West Garo Hills district. Kini kila uwei la ka jingem na ka jingpam Pyrthat ban leili. Ha ka wei pat ka jingja ha ka lai pau tarik jemmang uwei rangbah bala lai news nam batip kerteng kum uba Nicholas Karpran na ka snong kerdeng ka bahar bhoi rembang blong ula Khlad no na ka jingam Jyllop hawa yo ka bahap ha ka snong mau kuduk. Dang hinen ka sngi kila dan hado arngut ki beriu kibla uwei la ka jingem na ka jingam Jyllop bat tua kan dau ha ka yengsa. Kini kibla Khlad akan ka sngi tho Dieng ki kentop ya ka kong klosia kharkongor sanpo snam na ka snong lom kentung ka bahap halat kro kadar snong blong bat uba sambor lang taryang laipsan snam ka kerta na ka snong mau benna pamlakalai. Kumbalong hadu mentahi kila dan hadu sau kendai teli kishtong kiba syakta bat hadu shihajar kendai pesawat kibriu kibla mat ya kani ke jingja bat kumba arpa prateli ki yeng kibla julor.